khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Khasi Students Union South Khasi Hills District Unit mynta ka sngi ka 13 tarik u Jylliew 2022, hapoh ka jingïalam u President ka seng, u samla Reebok Star Diengdoh, ka la leit ban aiti ïa ka dorkhas ha ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills, ka Kong Isawanda Laloo, ban dawa ban pynïeng ïa ki khyrdop talasi ïa ki bar jylla kiba wan shang suwari sha ki thaiñ Sohra, hadien ba la mih bun ki jingjia kiba pynshong syier ïa ki nongshong shnong ka thaiñ. U samla Reebok Star u la ong ba ka jingbuh ïa ki khyrdop ym tang ba kin pynshngaiñ ïa ki nongshong shnong jong ka thaiñ, hynrei wat ïa ki nongjngohkai pyrthei ruh. Shuh shuh u samla Reebok Star u la ïathuh ba na ka liang ka DC ka la ai ïa ka jingkular ban ïakren bad u SP, ryngkat ruh bad ka tnat jngohkai pyrthei, la ban buh da ki khyrdop talasi ne da ki pulit. Ka seng ka la byrngem ruh ba lada na ka liang ka DC kam leh ei ei hapoh shi taïew, ka seng kan buh hi ki nongpahara, ki dkhot ka seng bad nongïalam shnong. Te ka jingwan jong ngi mynta ka sngi hangne hapoh DC office ban ïakynduh ïa i DC ka long beit halor ka nongrim kaba ngi sngewthuh ïa ki jingrung jingmih jong ki bar jylla, kumba ong noh ki kali kiba nabar sha kata ka thaiñ jong ngi. Ngim shym la ong ka jingrung jingmih jong ki tourist. Namar ba teng teng kane ka jingwan kynduh jong ngi na ka por sha ka por ngi la ju ai ïa ka jingthoh haba ïadei bad u Sub Divisional Officer ba dei hapoh Sohra. Naduh utu ka jingjia kaba 4 tarik kaba uwei u khynnah u la shah shuh hapoh daiñ thlen ryngkat u shah bom haduh na phlei ka snam. Te hangto na ka liang jong SDO la kular ba u ngin ïakren ïa ki bor kiba halor. Te hynrei ha kaba dei ka jingjia pat kam lah sngi U Blei kata ka 5 tarik mynta u bnai hi, ha kajuh ka por mynta u snem kaba long ba uwei u khynnah uba dang leit klas 10 ha Sunday ka dei kum 8 baje ei ei kumto u dang mih na ïing ba ban leit jingïaseng. Te hynrei don pat kiwei ki, kum ban shu ong noh, ki briew kiba ak ïa lade kum ki tourist, ki la pynïeng ïa u khynnah, ki kylli ïa kata ka homestay. Kata ka dei ka kali kaba u shu ïohi ba u ithuh ka dei tang ka Innova. Te hynrei ynda dep mynta pat u dang kren, uwei pat u la hiar noh na khmat. U la ïaid pyllun ïa ka kali, dei naduh u siat na shyntur u thep hapoh ka Innova. Uta u khynnah u la ïathuh ba um shym la kyndit bynriew haduh da poi shajan shatei shaneng ban kot ïa ka cement factory, u la kyndit bynriew teng teng ki la ïaset hapoh ka shyntur, hynrei na ka liang jong u la kyndit bynriew, u dait na shyntur ba u ïoh ban sangah. U dei u khynnah uba kham khlaiñ hi, nangta u la ïoh noh ban ryngkoh napoh ka Innova bad u la mynsaw khyndiat haba ïadei ka lain kti bad ka kjat. Te kane ka jingïohsngew ka jong ngi mar mar ngi la leit ïakynduh sha ïing bad hadien kine ngi la sngewthuh ba ngim donkam shuh ban ong ban ai ka jingthoh hapoh sub division namar ba na ka por sha ka por ngi la ju ai. Te mynta ngi wan kynduh direct bad i DC ban ïakren ïa kane. Ka jingthmu jong ngi ka jingthoh ka long ban buh ïa kita ki khyrdop talasi ban check ïa kiba wan kiba rung kiba mih. Namar kane ka jingbuh jong ngi kane khyrdop lane ka jingthmu na ka liang ka seng kam dei eh namar ba ngi sngewthuh hapoh ka thaiñ Sohra mynta naduh kine kiba la shah khang, duyong, uma, u shyiap, ngi sngewthuh ba ki nong Sohra mynta ki sdang ban im jia sha na ka tourist, sha na kine ki tourist kiba wan ban jngohkai sha ka thaiñ jong ngi. Te hynrei lada kum kine ki jingjia pat ngi na ka liang ka seng ngi sngewthuh, ngi shim khia ba lashai ïoh don kano kano ka jingjia kaba pynshyrkhei wat ki tourist ruh kim nud shuh ban wan shapoh ka thaiñ jong ngi. Te hynrei ngi la ïakren bad i DC na ka liang jong i kular ban ïakren bad u SP ruh lane ban ïakren bad ka tourist department ha kaba ki lah ban buh da kita ki tourist police. Bad na ka liang jong ngi ka seng ngi la ai jingmut ba lada kam long kata ka khyrdop ba ïoh ka pynthut ïa ka leit ka wan jong ki tourist, ngi ong ba ngin buh ïa ka registration kit, ka long ban register bad ïa ki driver, ka lyngba ka driving license. Bad ha kajuh ka por ruh ban peit ba katno ngut ki don ha kawei pat ka kali, khnang ba kane kan long ban pynsting ruh ïa ki nongwan jngohkai, lehse ïoh ka jia kano kano ka jingjia kaba mynsaw sha katei ka thaiñ, lehse ki para ba wan lang ki tieng eit noh, ki ïeh noh ïa ki shadien. Te hynrei lada don pat kum kata ngi lah ban bud dien ïa ka jingjia jong ki tourist sha katei ka thaiñ ruh. Ngim kwah ba lehse ka thaiñ Sohra jong ngi, ngim kwah ba ïoh ong lashai hadien habud ka dei ka jaka jngohkai pyrthei kaba itynnad ba ïoh hadien ka kylla kum kata ka jaka kaba ngin ïa umsnam. Te dei halor kine ki nongrim hashwa ba ngi sngewthuh ba kum ki nong Sohra ki hap ban ïaishah. Ngi im jia na kine ki tourist, hynrei kawei ka long ba lada ngi im jia mo na ngi hap don ïa kata ka lad jingïada, lehse kata ka protection, ka safety na bynta ki khynnah sha katei ka thaiñ. Phi tip ki khynnah nongkyndong teng teng ha surok ki mih ki ïaid. Lada na ka liang jong ki bor kiba halor kim shim khia ïa kane, ngi na ka liang ka seng ngi hap ban shong pyrkhat da kano ka lynti kaba ngin leh. Ngi la jubab ruh ha i DC ba kane ka jingjia lehse lada ha ka sngi U Blei kaba la lah, ha ka 5 tarik, lada ym dei u khynnah uba dang ïeit U Blei, nga tharai ba kato ka ïing ka sem ka la ngat ha ka jingjynjar bad ka jingsngewsih. Te hashwa ban wan kita kiei kiei baroh khoit ngin klet ïa kine ki jingïoh, hynrei ngin pyrkhat ïa kawei ka lad jingïada kaba ïadei bad ka thaiñ jong ngi shathie. Bad kumjuh ruh kan long ka jingshngaiñ ïa kita ki briew ki tourist kiba wan ban jngohkai sha ïa ka jingitynnad jong ka thaiñ Sohra jong ngi shatei. Te kata ka dei ka jingthmu, hynrei ngi kyrmen skhem ba na ka liang i DC la kular ba in ïakren bad i SP, lehse ba mynta shipor kin ïa buh noh da ki police kiban peit lane kata ka police point hangtei hapoh, lada ki shah ha kino kino ki jaka ki Mawjrong, ki lehse ki Umtyngar lane ka Mawkdok, khnang ba kan long ban teh lakam, namar ngi lah ban rap ruh ba ka jinglaitlan jong ki briew shapoh ka thaiñ ka jong ngi ki nud ban leh kino kino ki kam, khnang ba kam don kano kano ka records ba ngi lah ban bud dien ïa ki lada ki la dep ki leh kino kino ki kam kiba jaboh lane kin long ki kam kiba pyntriem. Kumba phi la ïohi ha ki social media ba spread ha kine ki por, ki don ki briew kiba dih kiad, ki bret ki bilor hapoh surok. Kum ïa kitu ruh haduh mynta ngim lah ban trace, ngim lah ban kem. Kane ka dei ka jingrung kaba laitlan kaba ki briew ki tip, ngi shu rung ngi mih katba mon. Hynrei lada ka don tang kata ka registration kit, haba phi rung phin hap register, bad da mih ruh phin register, ka mut ki briew ki la kham adkar ïa lade ba kin leh ïa kano kano ka kam sniew. Kane kam dei shuh ka kam bad ka sien kaba nyngkong, bad ngi ruh ngi hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh na ka liang ka seng, namar ba hashwa ban jia kano kano kaba sngewsih ïa katei ka thaiñ, ngi sngewthuh ba ngi don ïa ka jingïoh, hynrei ngim kwah pat ban don kano kano ka jingtim hadien habud, khnang ba kan long ka shongsuk shongshngaiñ jong kiba bun balang, kumjuh ïa ki tourist bad ïa ka thaiñ jong ngi shatei. Ngi kyrmen skhem ba kane ka kam kan long ka kam kaba kham kloi noh, namar ba ïoh lehse ka don kano kano ka jingjia kaba sngewsih, nga tharai ba na kaba ngi im jia hapoh tourist ïa ka poi ka por lashai ba ngi hap ban khang noh ïa tourist bad ki jaka kiba itynnad sha katei ka thaiñ. Te hashwa ban wan kita kiei kiei baroh khoit, ngi aiti ha ki bor ba halor, khamtam ki aiti ki bor kiba don ïa kata ka bor ban pynïaid, kin shim kham khia ïa kane, khnang ba kane ka jaka jong ngi kan long ka jaka kaba itynnad, ba ki briew kiba wan jngohkai ruh kin wan jngohkai naduh ka mynsiem ïa ka jingitynnad, ym da kano kano ka jingmut jingpyrkhat. Hapoh ka thaiñ Sohra phi la tip, haba ki hiar ki briew shatei, ngi baroh khoit ngi ïohi, ngi ong ba ki dei ki tourist. Hynrei lada ki wan ki briew da kano kano ka jingthmu ngim lah ban tip. Kawei ruh ka jingujor jong ngi ba ngi la lap ïa uwei u briew uba wan sah hangtei hapoh hotel hapoh Mawmluh haduh lai bnai u sah. Ka jingmut jong ngi ba i dei tourist, hynrei ha kata ka lai bnai ka jong u, u ïaleh ban die kita ki tiar, u supply tiar, bad kumjuh ruh i phah da ki khynnah shnong jong ngi nangtei. Hynrei ka purpose ka jong u briew ngi hap ban tip, namar ba teng teng lada ka pyllait lan thang kane, ngi sngewthuh ba ka don ka jingma, khamtam ïa ki thaiñ sharum kiba hap border kum ki Majai, ki Pyntha Umdan bad kumjuh ruh ka Shella. Te kane nga kyrmen skhem ba na ka liang ki DC in shim khia ïa kane, bad kumjuh ruh ki bor ba halor in shim khia ïa kane ka kam, khnang ba kan ym don kano kano ka jingïatyngkhuh lashai hadien habud bad ngi, namar ba lada ngi shim ngi ïa kano kano ka lynti, lehse ïoh phi ong ba ngi pynibor lane ngi shim ïa kata ka aiñ, lane ngi dei ki briew kiba kwah rhah lane kiba sait lah, kiba shni ki briew manabar, hynrei em, ka long noh ba ïoh da ka jingbym banse. Hashwa ban jia kano kano ka jingsngewsih na ka liang jong ngi ka seng, ngi hap ban shim ïa ka lynti bad ka sienjam kaba ngim lah ap shuh, kumno kumno ngin shu ap ïa ka khubor kaba shi taïew, lada kumno kano ka khubor kam mih na ka liang jong ngi ka seng, ngim banse ban shu pyrshang ban pahara ryngkat bad ki nongsynshar shnong, namar ba ngi la dep ban ïashong jia lang bad ki ruh. Na ka liang jong ngi ngi la shu thoh lyngkot beit hangto haba ïadei ka Umtyngar bad hapoh Mawkdok, namar ka jaka ka space ka long ba heh, kan ym don kano kano ka traffic jam lane ka jingblock ïa ki tourist kiba wan. Namar ngi la propose ïa i ba kam dei eh kaba slem, ngin shu buh ïa registration kit kaba kin shim beit tang ïa ka driving license jong driver, bad kin note down ba katno ngut ki shong hapoh ka kali, bad kumjuh ruh ïa u number plate jong ka kali ke. Bad ki hap ban kylli ruh ba katno sngi kin sah, lada ki la wan phai ruh ki hap ban wan entry biang nangto, khnang ba kin tip ba kane ka kali ka la dep phai. Hynrei kumba long mynta lada ka kali ka hiar shatei kam wan phai shuh, u kiew tang driver, ki hiar noh sa ki briew shatei san ngut hynriew ngut, kaei kaban jia na ka bynta ka thaiñ ka jong ngi.